Kublai ya phi baro kapang kabangan keren ha phi menta kalong ki hukum ublai benta balai ki sipau ki long kawai ki sipau tali ki hukum ublai ki long kawai om dai sipau namar baro ki long tang kawai ke jingmun kata kamon tang banle ya kamon ublai namar kata uno ubabut perkhing bha ya ki hukum ublai henry umla banbut ya kawai kamot ularem habaro ki an ladakat ubaong ngam ju le ki kam aurea henry pat upania breu komuta ularem ha ki wei ki an kunju Ujakob upen syai bha ya kane ke jingmun uong jar ubarakhe ya ka an baro kawai henry upen khen wat tang kawai ka hukum ularem haki baro namar uta ubaong men om klim ulaong ru men om peniam te rada phim klim henry phi peniam kata kamon philalong kinong penkhen ya ka an tukren batule barabor kum gibreu kibadei bansha bishar hapo ka an jong gajing lai loy nak sithi jau jakob kal nong ga ar kar khot ka basipho hadu bakhat ar para bangai bat paralog baro tukan mau bha ya kani ubreu umla ban kerhu ya weipat ubreu klem kecing kerhu jong blai ubreu umla ban mane ya ublai lada umla ban e yala kipara breu kibadai kecing thau jong u namar ki breu kidai kecing thau jong blai Genesis uai de khot arpenyo ki sipau tli ki hukum ublai ki lumlang ya ki breu baro ha kawai kashatri jong kajing e kadai ublai bar ublai ulong kajing e nak sti barengkong jong Yohanes kalenong ka basaw karkhot ka batnyo hadu arhuai ladang idon ya kajing e ngin sala bat e ya ublai bat ya ki breu baro kibaya syong ya salang ha ka imlang salang bat langba jongka nginla banyalong kawe Catechism of the Catholic Church ka number kaba arajar Andre Pukhandai Kublai Chibon Ublai Kurhu Yapi Baro